Hello Prong, welcome back to my channel Umar Lokal. Develop hakani video ngapen syai pi baro hakani video mo hatu ufrenzi unsa reply na em ya udiking hadin katuka jing pinmi ya katuka freestyle haka YouTube channel jong beat killer mo develop hakani video pe hadu akun pin sayo iya kataka jing jubab junga berkejing bisa junga hadin bangal post hakani video pila vote ya ufrenzi kumba berapa kendai persen ban reply ya diking te hatu frenzy reply to ngin ya pi kam sakmat pin siu thu ya kata mo na kalyang tong frenzy uthau kom ne bar ki ba khoi ngal khoi balai rang don su ki ba dai sidai kam tam ha kalyang ka jing kasam ne ka chlonga thau ngaru ngan jeng namar nganang banyada laki bru la jong #hiphop4life ta posa udiking kom ne kabyang bangi la ya kren shai ban ngila ya khoi ban kawai ngaru ngayeng na kabenta laki jong ki bru ban nganang ro ban yada to bro peace hang ne pila ban kali kata kamut ba kilaya sung ho oi menta kilaya sung kilaya dab ya ma mar kaliang kilaya kren shai bat kilaya ya suk menta mo te tang ba na kaliang jong ofrensi ula deb tho shai hang to ba lada dang don kino ki ba dai si dai mo hang ta ken unam map shu na kalyang chunga nga kwa pensha ya ni ka we mo hangai marwe ka ne ka beef game ha ka hip hop culture nga te ngam persha mo ngam persha but ngam sto phla ya kan mo ka don be kan ni ka beef game ha kan ni ka hip hop culture henry nga kwa ban on ta kan ni ka we kino ki khasi rapa jungi am lada ki kwa si sa ban ya beef em to ki de ban le be da ka music video om de datang ka song nan de ka audio mo henre de ban long da ka music video kide ban invest kin mo kide ban invest ha ka to ka music video jong kina ne ha ka to ka distract jong ki khnang ba lada ki job kilong kita ki ba job sisa ba lada ki rem ro kin sa long kita ki ba rem sisa mo kata ka de ka beef game kin mo te tangkom ta hi te ngasih tunat ba kilaya sung te tangkom ta kum de sibun ya pi barok ba pi video. Thank you.